Mynne ka sngi, hadien u da ïoh ïa ka phone call lyngba ïong ki official ïong ka NHAI. Ko to ïa kitu ki issues hitai ha Ñiawmer. Da khot ïa ki da ka meeting. Ka dei wan ki. Ka nyngkong ka jingïaklam wa wan ki sñiaw ki, wa Ñiawmer hitai da em kita ki link road. Ka mut kine ki u kwah u lait u su ïa ki fees, ïa lai kine ka tidiang timun ïong ka surok Ñiawmer. Ïa kata ka report mo ka khana ki, kata da em da ki aiñ ïong ka sorkar, mut wa em kine ki tong sa, ïa ruh leh ap de, shna ïa kita ki link road ku lait lai lyngba ki toll plaza. Kata shi ba, wa ar wan, wa wan khana ki wa, ïa kane ka FASTag implement na ka India naduh ka sentrik pynang da. Ha district ïong i tang bun kin em u em kam ïa ki FASTag haduh ne ka sngi. Kata ka ngi rupiah, itu kini ko ki decision ïong ka sorkar ngi implement ïa ki FASTag baroh kali. Ïa kita ka ngi rupiah ka chim kin lap, itu ba, pat ba u ïa pynemkam ïa ki FASTag mynta ka, ki btoi ïong ki ka ma tip em FASTag ka hap ka jingsu, heh ka ban ïa ki em FASTag. Ko lei wan, ko so, lada kynmaw phi, katu ka 16 tarik. Hadien u da mih kitu ki traffic jam, complain na ki, mo, na ki NGO, bapher bapher, da khot meeting ini. Ko da em ka jingïaklam wa, mo, em ka jingklam, kamjooh da ka demand na ki, khamtam na ki taxi, commercial vehicle, wa u neh ki da katu 330 tyngka. Ka katu jingklam na pynlong na hai ong ki, ong ki to u ïa pdiang ïa ka, tang wa hap ïoh ïa ka approval na pok ki higher authority ïong ka NHAI.